Ka Khasi Students Union ha ka sngi nyngkong ka 20 tarik Lber 2023, kaba dei ruh ka sngi jingdap ba 45 snem ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kiba bun ki issue, naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1978, ka la pynlait paidbah ïa ka documentary film ha ka jingïalang ha u Soso Tham Auditorium Shillong. Ïa kane ka documentary film la pynlait paidbah da u Bah Geoffrey Basan, uba dei u General Secretary ba nyngkong eh jong ka KSU, ha ryngkat u Bah Michael N Syiem, uba dei u President barim, ha ka jingïadon lang ki nongkitkam, ki dkhot barim bad kiba thymmai jong ka KSU. Shuwa ban pynlait paidbah ïa ka documentary film, u Bah Geoffrey u la pynkynmaw ïa ki katto katne ki jingïaid lynti jong ka seng hapdeng ki jingïaleh na ka bynta ki daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka por ba ngi sdang, ha u snem 76 ngi sdang ban ïa kylluid ïa ki nongïalam jong ki college bapher bapher. Bad ngi sa poi sha university. Ka la don ka jingïakren, ka jingïatai ha ki khep ba bun, bun sien ngi la ïakynduh. Na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, na kawei ka pansha sha kawei ka pansha. Teng teng ngi shong ha phyllaw jong ki college. Ngi poi ka por ba ngi shong haduh de hapoh section, hapoh Khasi National Hall kaba rim. Bad hangta ngi la ïa rai kaei ka kyrteng kaba ngin ai. Bad ka kyrteng kaba mih ha kaba por, don kiba ong Hynñiewtrep, don kiba ong Khasi Pnar Students Union. Ynda la ïakren ïakren, ngi kynmaw, ngi pynkynmaw ïa lade ïa ka jingrwai kaba ong Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u Ri u Paid, Khasi Bayar. Ïa to ngi ai kyrteng beit Khasi Students Union. Namar ka ktien Khasi ka kynthup ïa baroh. U Bhoi u War, Khynriam u Pnar. Te kumta la kha ïa ka KSU ha ka 20 tarik u bnai March 1978. Te don na pdeng jong ngi kiba la khlad, don kiba dang don. Te kiba la ïa poi ruh ki don, kiba ym lah poi ruh ki don. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki samla kiba la ïa trei shitkhem ha kito ki por ban pynwandur ïa ka Khasi Students Union. Ka long ba ngi shym la thang mombati ban sdang ïa ka KSU. Hynrei ka ding ba shitkhem ïa ki samla ha kito ki por ka ïai rhem haduh mynta hapoh ki dohnud ki jong ngi. Te nga kwah ban kyntu ba ka KSU kan nang ïaid shaphrang lyngba ki jingeh ki jingtynjuh ba ka ïakynduh da ka mynsiem kaba beit, da ka dohnud kaba khuid, bad da ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem ba ïa kane kaba la long mynta ka institution, ka KSU kam dei shuh tang ka organization, hynrei ka la dei ka institution. Kaba sngewtynnat ka long ba ngi la sei bun ki riewstad ki riewshemphang, ki nongïalam ha ki assembly, ki district council, bad ngi kyrmen ba ha kawei ka sngi ba lada kim lah shuh kine kiba don mynta ban pynurlong ïa ka jingangnud jong u paidbah na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga tharai kan sa poi ka por ba ka KSU kan sa hap hi ban sei na lade ïa kita ki nongïalam kiban pynurlong ïa ki jingangnud jong ki khun samla. President ma nga. Nga sngewbha ban pynkynmaw ïa phi ba nga trai dei iwei ba shlur tam riew kynthei ba kit ïa ka union ha kato ka por. Bad ka don ka por lei ha kato ka por ba long DC Jaffa. Bad Jaffa dei uwei DC ba long, u la tied ïa ki student. Ba tied la sait jingïaid ïa ngi. Ha kawei ka sngi hapoh office jong Jaffa, la ong da ka astri ïa u Jaffa, ym dei pynriah ka mut. Nga trai ba pait ka astri. Ïa nga sngewbha ban ong kawei, balei nga ai kane ka nuksa. Ba kum ka jaitbynriew rit ba ngi donkam palat ka jingïatreilang hapdeng ki rangbah bad ki longkmie, ki samla kynthei, ki samla shynrang, ban pyntyllun ïa kane ka kam, ïa kane ka lyngkor ba khia jong ka union. Ba jingpalat, ka khap mung ka bor, ka pyni ba la palat, ngi klie noh ïa ka donkam jong ka PSC.